Ka Dorbar Shnong Mukro Kalapha Memorandum Show Menteri Kampo Ieng Kari U Amit Shah Lingba U Governor CH Vijay Shankar Bandawai ke Jing Tokit CBI Halor ke Jingjia ke Arpu Arterik Nai Wing Arajar Arpu Ar Hakaba Sangut Kipat Ba Kila Klat Hak Jing Siat Kipulit Assam Kedorbar Kadawaru baka sorkar peringkat penbet no kloy ya ke Jing Kendu Port Assam Meghalaya Bat ban betha ya ke Assam bahkan pensange ya ke jing tre baro hamukro kat kum ke jing penbena jong ke GHEDC hakat kendai spa ndri pupra haba ke jing kren port ke sakun kipat ba mukro kidang sha penjinjar hakile no karbi ke sorkar Assam bat ke AAC ong kedor barshno kedor bar ke keno bekipat ba kijusha le ben hakipulit Assam kipulit klau Assam bat ke AAC hakba kilet tre rep nikit ding Kedor bar shnong ke persyaru ia ke jingkam jong ke Assam bersiteng ke shnong mukro ke hap hapo ke Assam da ke boong bakadei ke jingpin scam bakla halor ke jingpin bena hau khat khandai spa sanpuwe ka memorandum ke kedawru ia ke jingpin jot iki klau bat ki jaka rep jong ki pait ba ke mukro hasalang bat kiwe ki jaka da ke Assam bat ke KAAC watla la persya jur da kedor bar shnong ngadi Pak Presiden Stasten di Sekretari Senong dong kedor bar Senong Mikropolon kepada citi sa lasken CNR di blok jong ke West Angeles District pada kewe nagi Senong di pa Japana hi nak kapor sekapor kamtam nak kewe ide bagi jinge bagi jing sa pambor nak kewe ide bagi kamput kamsam nak kewe ide bagi jela Assam bagi jela Meghalaya nak kewe ide bagi di border dispute mo kewe nagi jingjia ke bangla bot kenma hone ke ba kadang jia ke badang sudap jia ke badang midang depan rekai ke jing dap laisnem jong ke jingjia ke pas nyausi ke jingjia ke jingka umdei tang ke senong jengi hendai ke cat benri borok kewe hakaba sangut jong ginong senong jong ke senong jongi nang tena mukro bila du ya ke jingim ke bolilui ke jongki hagi tang sloi jong ke sarkar Assam hakaba kila sha set yap haka step jong ka arpu artrik jong bunai nombar ajar arpusan tementa ke sini ni leng jongi ke mudor pasnong ya ke jingi lam jong ke senong di ba kilang Moskow Sharman senong silang di Pawa bagi Astana senong member jong ka ST Komiti jong mudor pasnong jongi menta ke sini ngila wani kendo ya honorable governor jongi ga jongi hakbai dei bat ki jinge jong ka senong jongi jak jingi sha ngi kendo ya governor ha swab ngi kendo ya governor borok kini ki jinge ngila depan ya pensniau chaki kedong skor jong ka sarkar jela ngila depan ya kendo ro ya ngila depan pensniau ro wat di deputy CM jongi wat CM ro la TV spang jinge jongi ko jong senong kro kamen hingga poni ka kadau ki bangi kendo pemudar wasnong ni kendo ya honorable governor kadai be ban persniau ya ka ban penpoi si ya ka resolution ke bangi lasim hak tak arpu arterik jong punai arpu ar jong nisnem arjar pesan ya ke ba piru pilai sekhi le bagi lat phai kubor hak ba pemudar wasnong nilai rakhe ke jing dap laisnem jong ke to jing jek persniau si jong ba ke to jing sha sediap jong sangut kinong senong jongi ya ke to ke sengi lasim ke resolution kalong ba ban pensniau ban kerpat ban penstet ya ke to kerja investigation ke bakila Aisyah ke CBI ba ka weiru ke solution bagi sim ke to sengi kalong ban kerpat iki bor ba depej ban kloi ke jing penbej yo purusam hak bai dei bat ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam kenang ba borok ki jingye ki bangi kum ki beri ke short stage border ngin machu gini ki ju si ki jingye ki ba wat department jongi ki yamat na ke por hadu ki de ki sengi ru ki dang bat de ki ju ki jingye bas ke weiru ke resolution ban lim hak to ka sengi kalong bej ba ban nang ba ka sarkar hi kalong ban khang no ban intervene no kenang ba ban pensenge no ya borok ki ne ki jing ki kam kenturput ki ba ka sarkar Assam kala le hak bai dei bar ki kam ki chaka kuta jong senong jongi ki ba kala le hadu ki ne ki sengi piru kilai saki ke ba ke ka sarkar ke si ngele presnyo na ki por lang ba jong piru kila kuta kubor kilai saki hi na ki por kila ile bat ka weiru ka to ka tea plantation ke jong ki ba la kila pen klem pen selen lu di tolum bat wadi ka tor ngila dep hi pen presnyo cha government bat ka weiru ki kendo ya governor kalong bat presnyo hai ya ki jing ki sha penyap ki ba ki nong senong jing ki mana du ki snam arhajar lai teteng hakaba haka bunai Februari jong snam arhajar lai riwut ki mensim riu ki layap
kinong rep kijongi kungasnong kelayap hakito ki beriu jong kito ki KNW hakito ki por badang ta kidon subun ba ki balayap kidon subun ki jingya ki bagasnong ki lamat hadu kini ki sngiru kidang mat hi didang imting imsiri sate ja kasnong jongi haga jaka lajong haga baide bagi tengku bat ki bor jong sarkar Assam nilai kedua ya governor na keleng jong i la ong ba in susimkhia ngiru ngidon gajing kirmen namar bangila dep an persnya usaki bor jaga ki bor jong council ru ngila dep council ke badai pai ya kendeu ke siap ngila dep an persnya usi iru sa lengba ICM jong council ngila dep ru ban pensnya ngila dep ru ban kerpat ya ke government andai haduk mentaru kato gajing ka projek jongki ka ki penselen yu tolum bagi kata gajing sakta jongki di hali ki pentor jongi ki kum gasnong haduk mentaru ka ne KSC kadang le si kiju mentaru ka ketu kajing tei jongki kajing ka to projek jongki kam sange hire ngirung imtip na keleng jong government kale ayu ngila depan pesnya hai governor dan keleng jong i kalong kajing kendu kalong ka basnya tunat na keleng jong i la sim dong ba insta-sim khia bar ngirung ngidon kajing kermen balang ba kajing menta kasni kajing kendu jong i governor kum gasnong ki jongi kito kajing ki bangi mat kalong ba hoi nyesel tu bagi ni kajing boro kami be lamba ka ki jingjia ka bai dei bat ka border dispute andai ke kajing hoi na keleng jong ni ong ba yo government hoi ka gane ka issue kalong ka ba ha haru kata-kata ka bai dei bat ki hapi mun be ka kam jong government ngirung nyesel tu kata andai ka main point ka jing kwa jing kun ka kalong ba hoi ni kerpat ye government bat pen state ka jing be yo pudusam kerang bai di kajing kan kin jano na kin nomma shu kin kichu jing ya dai ka ba ka main concern kalong ba ka government jong ka Assam ka KSC jong ka soka Assam ka council jong ni ka Assam ka dei ban sange hadu banda pen be yo pudusam ka dei ban sange ya kita kicing pun kentur put lan ki intrusion jong ka sopo pudusam jong ka snong mukro baleng indu don ong wa ka pudai pudusam jong mukro ni base na ka notification jong ar pratri kuno punai jong Oktober jong senam karkandai spak na upra kaya ka council ke jongi ya ka autonomous council jongi ke JHDC kala depan notify ya upur usam jongi kum ke senam mukro gila doni kita kikot islah hakti nakata kadau based on that minut ban claim minut ban kam ba borok kita kicing le jong Assam ki le be hapo upur usam jong ka senam mukro jong ka boundary jong ki jurisdiction jong ka senam mukro daga tahi ka daga point bangi kenduk ya governor tang kita boleh Thank you.